Tongin ya prem kput ya kide ki MLA bakjit senam yangi hau arja arpupra kuble ya pi ki parlo ki bistanat ban sengap ya kade ka kubor ha kade ka channel mi ka we ka jingtho lengba ki san jong ki social media ha ka ba ka ong kumne ka jingkyu dor ki mar ki mata nadu usnem arjar khatpra bashin shar ka UDP bat ka NPP bat menta shin shar ka NPP ka jingkyu dor ki khaw shini electronic goods sport materials juhur narot kalit mai bantit kalalong chispa persen nakador kabarim ngi ki pajba ka dor thit kitiar bat ka bible la kam ya hapshu haba kumne ngi jit MLA banlong minister ban pej yangi ne ban kjit snam yangi haba kumne nalor ka tulop dakilak plus ki TA bat ki we ki jingdon kam kidang khwan sa lengba ki scheme baki I plus ki tak ba pher baki impose yangi ki kendrat ki bathung MLA yaki ko pajba tolong ki bahusiar yaki MLA na ki parti bakjit snam yangi ki baduk ki basuk tongin ya perem kput yakine ki MLA bakjit snam yangi haus nem arjar ar phupra.